Uba kitbok taba ubade way nagi khon samla jong gajala balaile bha ban kentiu ye kiriu don sap hapo gajala Meghalaya uba long ruha ke jukupor presiden jaga All Meghalaya Dancers Association ha ka jinge kren bat gelat pathai khubor haba pendong ye ke jinge ki bandawa nagi bor sarkar ban pej bat ban sngap ye ke jinge jong kiriu don sap gajala ula panpau ye ke jing sokhya ke bajur namar ke jing pompan sngap jong ki bor sarkar halor ke jing dawa jong ki ke banang kapor syakapor ban kersan lem ye ke jinge jong ki kum kiriu don sap kibala pen kala long kum ka kam ka jam dak baperon kam ya kasap jongki badro ban itu ya ki kenhun jongki riu dan sap bat ban kersan ya kene kenhun dak bapli ya ki lat kelenti ban bu kum ki institution ka ban long kum kelenti ban don ke jiete bat ki kenhun ki manabar ban kentiu ya kasap jongki khon samla ka jerlah une unong ilam da ke jingi don rangkat bat ki wepat ki bala kersian ni kene ke jingi ki ke bajajai ke bala pelong henne ke singi hanong ba shlong ulong ba shibun ke sarkar kala ban penlut ye ki we ki kampun sngobaha ba pher henry ke kletpat ba ke jupanon kam mi ki khun samla ki badon sap ban pen berngya ha kita kerensan pen sngobaha jongka ladang yo i ban yo i kata di kunai sedang ke government kan long ke jimun toy shibun ba ki khana ngila don ni ke institute la dia kumut ki kena ke badan nak ki jaga ke badan ki ni akademi nama ki akademi ki labun mahang ni kinu ki akademi ki bal activate kin dung be ke institute bat ke ai ke bang wan rai ke institute nama All Meghalaya Dancers Association ka don ni ke link bat ki company na cabang lada ka government ka ai ngi ke institute ni long ki bala kloy ban ya connect bat ki company banabar ban ya trailang bat ka institute jungi ka All Meghalaya Dancers Association ni connect lang banabar ding bang adika institute ngila ban pha i khna sabar don kam su ban le audition namar ko adon ka link baga company bakan suk nam ta ki jumki hoi hadu mentai ka sarkar ngila dawa lu mensha ban yo license ipan license kamut ka means kalau ka license ka recognize mo ka license kamut ka recognize ngi handai hadu menta kam recognize ndai ka sarkar ka recognize wa ka jing khalai mo ka sarkar Meghalaya menta ngai bukan ba kan tei ya ka kan tei ya kan ka jaka hadu sipau akar nak mentak CRP balikin ma ban ailang na mentak jungi in tei ya ka institute jungi long ka sulka ka su kam yi dei ka ai ka bangi thumu ka perkhat bangi dei ki dancer kumang i khen yangi bang sikyo kyo po stage kut no anda ka generation ka mentak ka ai ka ba ni di kinong shat ila don ka sen ka jungi ban lanang la start indai di babie nilai i ni mata ka lawai ju kena samla kam ba khli kani ngila bu lupa hau kmat ki news ngla don ni kani lada ka sarkar kam ba khli ni mentang gi nang mat chu la dangi lap ba ka jikit khli jong ka jingbam jikit khli ka sarkar kadi kata ka jinjat ju kena samla imo kani ka wai ka bai dai bat kin ki kajing sina ya taki bolding ke behe nak mentaki harijan dia paling bimle nak mentaki jungi lu teh ingat nasa ki song pakin kena ki chat ki prana ni kinton ki mi surok lasa dang ilami surok ke behe mentang gadang long ke kendiat ladang imi pai ba nasa wis ni kan sadon ka wei ke jing ngok sarkar ba balai ka ja hadu kan ni kena sama kin ni namar balai ngak bitar namar ba sarkar kamle ai na mentaki jungi bat kata ka kular kalong ba kalau ke keluar ke bitar ke ngibu ya ka thong ke ba dada ka sarkar kam la bandai ai kumut nak liang juga All Meghalaya ngen omkut ya ka jing ki inai teng be ya ka ni ban ka por hadu pin di iwet senon yangi banga kular ru baka ka sarkar pemeta ka di ban le ai la da kam la bandai ai mentang la keren ru ya kat tu kat ni ban keren hapo assembly bat di lai pun dumut ki MLA hapo assembly baki di ban le ai la da kim la bandai ai kam don jimut ki di kinong khau ai lu di ban keren ai hapo assembly nam ban jom tak yut kam tam nak mentak tu ki minister nang ki badan hapok assembly badan hapok kabinet nama ki buan ki bayi pasam jong ki pesa piru da sutu ba namar ba pihak banyakran sepang ka polisi jong ki kun ki kiti jong ki bayi pasam jong piru kenang mentak pateng ki jong ki balada kini ki political party habak ki penlong jingyalang kum ki public meeting hakino kino ki jaka ngayui hadin ba ki jingkren jongki ki wan baar ki riu don sap bandon ka to ka public meeting lani ban ai ki jing shat jing ruai bat pen melen ni upaj ba te haba ma phi kum ki riu nong mi khman ki ba phi don kam yang kum ki samla hakaban ni simbanta ki public meeting lani kino ki jing yalang ki ba penlong da ki political party kum ban pen beria ya upaj ba da ka ba ai advertisement ya ki nong shat ki nong ruai ti piru ajing sha
la dei masngap lem ya ka jing karpat jong ki khun samla ki ru don sap ba in ya ba pin ya no men sim lem knang ba ki khun samla jong ka dong ka than la ni jong ka jala ka jong ni kinyo ban lek mi khmat sabar ka jala kum hakisnem bala dep kum uteng sanbor bala lek mi khmat jak indian talent fight te ha ka jing long duk siam jing e namar ki thu ba don haba la lek wat jing yaram na kinong mi khmat ka pasa kalong ba kin shu ai be tang ar hajar tingka te kata ka dei kalong ka ba siam jing e ya ki ru don sap lada ki don ka sap haba ki mut man thmu ban lek chak ki jaka la chak ki wei pat ki jala te ka ne ka de ka jing ai jing kren jonga kum wei na ki riu don sap jong ka dong ka thai mong kurwan ubadon ru ka men sim kum ba kit bok thaba ya ka ban ya trelang na ka benta ka bha ka miet jong ka im lang sa lang da ka bangin ai ya kata ka jimut lan ngin long kata ka nuksa ba ngin jit ya ka ne ka lenti bangin sim ya ka lenti kum ki nong rwai lan ki nong shat nang bangin like na ki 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 jingdi penbuat kamtam yu drugs hakini ka juk ke bamenta lada sim ya ka ne ka lenti lese ngin la ban like na kini namar kamen sim jongi lese kala bandon hakane ka benta ya ka bangin trash system ya ka benta ni penpau khmat jongpi handor ka jing sudiau ka jongi nak benta kasap ka phong ka bangi ngidon ndai kalang le no ai bat UGI ru ba ka olmi khalia dan sa kelaju tenru ladu sistem barem ladu ka por ba ka amda ka danglung wilayah keren mak sarkar kapa hakaba por ba ngadang long kum nong yalam hakilta ke bangadang dan hakilta kum bakat khasnem wilayah keren batu dokter Didi Lapang ene ke jingkren ke jonga nama ngadang kena dia se ke jumut jing berkat keempat jeliau te hadian wilayah keren sa batu dokter Didi dokter Mukul Sangma ya kan dia pakai bangala kham suku ngala kham long samla wilayah keren ladu usnam hajar sipau batu dia mukul banle na bantaki kena samla kai bang ibu Ahmad kalong wanra ni kong ya ka institute ka Ahmad do ka baar ka financial assistant nam taki kena bat kani ka ju ikin kini wanra biang ru hau CM bamentau di ar au do kontrak sangma ngila pha ya ka memorandum ngila ai ka jingtho te hakini ki hani ki banai ru haus nem ar haja aku wai te ngila pha biang ka memorandum hendek dan respond haus nem ar hajar apau ru ngila bu biang ka appointment hendai na kaliang jong i bon kam ha ka election sebok garo mo imio bande ye mio bande kan dan ka appointment kat hadu menta kan dapoi ka session jong ka last assembly mentaru imio la yu bande keren te na kaliang ke jong i kani ka message ka bating sa sarkar ka ba kadi bande ye na menta samla ke ka banga ngai ngapet ba ka sarkar kam i jingai na menta kena samla bunsin ki kena samla la sujat prabe ngi ba kamdon kalenti ki kamdon ka wi ki mar ba buon ki kena ki badan sap badan talen ke bangalaya i sisa ka ba ka ol mi khalia dan sal kam dek ba petang ko selong ndai ka ya keleng ki jaka kali ban research su ya ki dan sap ki bana ma kor buat ki bana keleng ka district bat ki subdivision nilap sisa ki don ki kena ki bat debet ki badon sisa ka sap ban ngal julek bani kedu marmet bat ki kena ki ba don ka sap ndai ka yeng joki ka badok ka bawat tang ka yeng ban song makiru kamla kam long ibet ndai ngi la lek nak lek joki ngi yalap i barabor ba nakaliang jong ka amda kelas penlong ikini kijing yakhi ya ka bantawa nak sorkar ha ka bayadai bat ka baha jong kiru don sap jong ka jela me khalaya jong i hane namar sedon kiru don sap kiba napo dong ka than ka jong i ru kumju ngayu i hakisnem ki bala lek no ni penlong ka pi program hakum ke street show apu yo mo krawat nak mentang ipan jing yarap nak ipaj ba dak ba ni yarap lem ka dia kepala kendiat kensoj kum ya iteng sanbor ibadai napo senong rang jadong namar iwan ni long ying ki baduk te banle ya perform sa kataka Indian talent fight idon apa dengan ka jing e kumta ka bayadai bat kumno bang ni yarap lem kum kiru don sap ngi sim ya kalat talenti ka bangi penlong ya ki program dak penlong street show hapo yo mongrawat ngakan mau tu bisnem bala dep
nak baki pajba kin Indonesia nak kita Indonesia pok kadia ka baki lae ngamar abang yuat ya kilat jingarap deng bajong ki MLA lani kinong mi khmat jongi kapamut tang ar hajar tingka kin ai te kar hajar tingka kamut kanom poires sadu Indian talent fight ban lek tang kabai bam kabai kali kum tu ma te bat kum juro ngayu i ki don sibun ki khna don sap ki ba hakip ki ba nak dong ki than ki jongi namar nda haba kaneka sap ka jongki ki sngeu bakam don jingmut namar nda hab ki la persang bantre kum tu ngayu i ki ngop no ki jingdi lani ki ngop no haki ki jung pen ki jingdi pen bu ai namar kata sa ka poi ka lawe jung ki kun samla nre lada kum ka sorkar ka pen sngeu pas ngap lem ya ki jing dawa jong ka amda le se ki kena samla lani ki riu don sap ki nang tre shitom shu namar ya ka kam ka baki tre bat kum juro ngadon ki si kentin nani Argentin kumbang keren kalong ba apa tokot tingkat ini hak cing sisa ka bang ki ban keren ngi de ban keren be cing sisa namar ka tum kerti sisa ka ong ba ka ti sisa jungi ka dai ka ban keren be hak takut kom ba dai ba ka demokrasi ban keren be ka sisa nam ta ka hok ka jungi hendai ngim yo ala ban keren ngim yo ala ban ya bi kita cuba ham bakala lele kebun ngi sak penting ada ka section ka ba ka tu kat ni hendai ke bang ya keren hang ni kalong ba ni hap ni kum kipai bang hap sngap bat ki badan bor ki hap ban le kat ki bamon ni pai bang hap sngap ba rangi ong ba kanu pentang hap sngap ba namar balai maki ki de batip ya ka an maki ki peladon hap ka ki peladon hak suki ke bas kem mut ke baki ki le kalong ba hi ngai bun ha kini ki benta ki ba ngai ka jing jenja tu pai ba ka bai dei ba ka lockdown mo nyimpat dayo ha banong ya kata ya ka jingdap san ka jingdap jingkut jong kan san sinam banlong election menta nyimpat da su tau ti kala supoi no ha menta kala poi so ka tem so ban ka election ban ya kambai ka kembas ya ka election ha te ka ka ba hendeng iru ka bai ba menta bi kani ka bai ki jikli ka buat sa sarkar kalong ba ngai ba jisha nagayang jungi ngila pha ya sarkar bakan ai no ka license ya ke all Meghalaya Dancer ladu mensiwah hadu mentah kat hadu mentang gim yo ai license baka sarkar kan yo kan ai ka license ni kenang bangila ngan ngila ban penjanai ya kena dan sab di jalan Meghalaya ya kena ki bas niur ngi le ban penbha lada sarkar kan ai ka license hendai ge i penman ni baka sarkar jungi ka hadu lai teli ka license ban ai ka license nak kam khalai hendai ya ai ki jing dawang jungi ya ka license ke bangi pan ni menta ba kolong nam tak kena sabla ban pen bhai ki hendai kam ai ka license ka kloi ban ai ka license ban penlong ya ka jing khalai ban ngai iru menta ba ka wan store ka lanang kiu su haki ba ben syua ka duna menta ki la poi hadu ki lai pulai tam persen ni ai te ka ai ki jing tumu jung kan ni hendai to election menta ki sabla namar ka ai kala wei ju kena sabla ka di kala wei hadin habut lesi mano nganong pi manga nganam la su banlong kum nong yalam lesi ulu UCM nong la su banlong UCM chief minister dan dia speaker nong la banlong speaker sa dia sport minister nong la banlong sport minister sa lesi kin don ki kun samla la dangi aila de ki hak puli puti pada kasap katalan dai maki ki ban sendor ya kajat ben riu ko jongi ndai ngi bagi di kini kinong thau an jongi kimi i jingai kanya kata pi ngabo ka jing keliru mentai ki nong thau an ki jongi ba ngaken soi ki kasi ki lai pun reungut mo glet ki ap sangut ki garo nan ngakren sai ki lai pun reungut ki kasi jongi ki ban le ai na mentak ki nak mentak ki yud kumjuro na mentak ki ap sangut bakin le ai na mentak ki garo ru man ga i babuan ki sakut hajo pi ka wai ban kong golong menta ngai i ba ke jing penlong ka jing penlong tamasa kani ke jing penlong tamasa